Kublai api baro hato hagajingwa samla jungi ni judon ne mekanika idea ba andon ita samla iban long ita I the one hagajim jungi ita samla iba lada ngani kendo ba I ngan snow kumbala best ba ka marriage life jonga teng ikum mundur bat pos niru ba ita samla jungi inlong iba perfect ba bakan dap kajing suk kajing im jungi habang idon balai ba I kumarwai kijirwai You are the one who has done me. Yes, you must stop. They mapi patan mapi pasutu kenyanga. That's why I know you are the one. I just know it, 'cause you're the one. hato don sisa ita samla na kabanta jungna iban long ita I the one is soul made jonga iba blay labo na kabanta jonga but iba ngade iban shen lada ngayalang ne shong ne tho but I kajing ne marriage life jonga kan long ba complete ne pura handle lada ngam shen ni I kajing ne marriage life jonga kanam long ba dap pura ne complete lane lada kajing ni marriage life jonga kam long complete kata kamut uneka imdei ita I the one jonga hato ngi jumut duru ba ita I the one jonga ba inde sisa is ingkrung jonga ibau blay ula tau nagbenta jonga kum ta terter ha giding sisa judon re ita I the one ni soulmate baladang Hashem ni I kajing im jonga kanlong happy ever after kum hai khana puriskam kane ga dei tangka idea kabala pelong ya ka da kajing mudur breu ya kum kane ka idea da pen priang ru da kirong phong perthei kum ki jinwai khasi jinwai hindi jinwai phareng ki TV serials badru nang ba ki film love story ki bo anjai namar ki kita ri pen melung ya ka nod jongi khaptam examla phiu hi bahagi im haden bala yo breu kam julong kumta ada barok nangi ni don ita ide one hagajing im jungi kajing elang samla jungi kanam don show kata kajing kelas samla ni kajong kha song man jungi kan jindal long ka klem ka kunrum kunram klem ka pai san chi eng ban bon kajing klumar ada ka long sisa kumta balai pat babon ki samla kan thei bersendrang kia don samla are laimut ne ki badon lok ki don ban lok samla sawaipat ne don affair ada kalong kumta udo no jenga ode ban shot jing tang habangai kendo ban ita I the one jonga handrei omlong kumta balai bat babon anda habala yokhon kia shong klat not bat kumta terter pitibhi kaya pelong yang ni kamtam eksamla ban mudur nesno kumne ka pelong yang kani kadai ka first experience of being loved and to love haba pishem kumne baro ki baro ki long sutanat pishudap da kajim kemen kam same number something new has happened to you pishuper hagi song jupi but haba yakren ar ne lai kanta balai tai be long ba kren tang 7 minute ar minute haba kumne pisngo ba ita ba pi idei ita ide one jumpi kay kajing ma jong kane kajing mudur kajing snow kata kajing ngai jumpi ba ita idei ide one jumpi kapan man la pi ban yo I ya kajing sisa chabang jong I samla jumpi hatu ilong ibreu ba kumno kayeng kesen kalong ba kumno kayat kayeng kalong ba kumno kum ta terter kapelong ya piru ban teklut met ban same na ta ju I kamtam hagipor pidang yalang samla
emotionally phi te ele de bat I namar ya phi ita samla jong phi idei ita I the one jong phi kan long pat ka ba kendit ri ba thang palat lada phi yo pan jinge khla hagata ka jinge e samla jong phi de kum kane ka por ba ka parthei ka la dum sania na banta jong phi kum ba long menta bon ki ba khendo no ela ka jing im how telai phasi namar kane ka jing sngo ki perkhat ru ba ka jing im kam don jing mut sho klem mai haba kum ta ngile kum do nikong na sharp u bleu la ai ngi ka jabeng ma perkhat banje ya ka mon bandrai ha oi banje klem ka jing ka ke klem ji shurai kulmar klem ji shu irang phong perthei klem na kane klem na katai henry klem da jet sha palat lu namar ba ha jing long breu jung ni ong tin pareng good it is not good enough nak benta kisamlang kwa ong ba phi dei ban weng no ya kane concept na jing mut jong phi khnang phin lai na bol ki control kan ram jong ka relationship jong phi la sha la hisgi na philai lang samla phin san long I ba yar ka jing mut chi khat ta kwa tip ba ine samla jong na ila ban e sa nga ne ila ban yalai ban nga namar kata nganam pat ai ti lut purail de ha I met ban misem tat hadu bang daya tho ya kwa phin song tho ba lada phi sho jing e yanoi no ru kadai tang ka jisno lada kane ka jisno ka ne bar armut bon muslim kala bandai ka jing e chisha ublei shimla bo bana pedeng ki nyo bilen ngut ki breu hagane parthei bandon tais ingru jupi ndrei ublei ip ka mon baladot banje bandrai bana pedeng jong kine ki nyo bilen ngut ki breu haga parthei na pin pelong ye I itais ingru jupi ban haba phila je phidei ru ban hun isamla ilok jupi ilok kum ka paket ka badon hakai ka basniu bari ka bharu kum jong lamba ka bor perkhat ka jinglong rang ba bari ka mon balando jupi je ka ta ka paket to hun no uble shimla pha ka ta ka paket ta ka bo e kerteng jupi pa pihak ban shim la da ka long kum no ru em kam de kum ta kani ken ka pelong ka jing tiu kurim ka long ka ba khoi ka ba kentang hakman ubreu ba hakman ublei mar kini arngut anda ba kene menjur barok lang ki wan ublei ban yo ek sacrament ka jing tiu kurim ka ba ublei hi ula seng ya kita pat bom je ublei ula ai ka mon balai loi bagen im ka single life kamut ba ublei shimla shim ni ka krung jongno na ka banta jong ki ni ublei ula klet thau chu re ki te nalor kini ki baro was mutho bakla bat ong banga ai musim phi bani lang bon ki samla hado ban shen ni ita I the one jong phi hendrai hakane jingwa jong phi ya ita I the one jong phi iba hagi sha imdon dala ka burong im khoi im soti shwa batu thmu ban poi sha ka burong da philala ban je bat da philala ban rai da ka mon jong phi ya ita iban long I the one jong phi Yesus Kristus dalam nama Amin.